Ka Regional Democratic Alliance, RDA, kaba dei ka seng ïatreilang hapdeng ka United Democratic Party, UDP, bad ka Hill State People's Democratic Party, HSPDP, ha ka jingpynkhreh ïa ka election MP mynta ka sngi ka 27 tarik Lber 2024, ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah hapoh Ïew Markasa, kaba hap hapoh ka Mawthadraishan Constituency, ban pan jingkyrshan ïa ki paidbah ïa u kyrtong Monlang Bah Robert June Kharjahrin, uban ïakhun ïa ka election MP na Shillong Parliamentary Constituency. Ha kane ka jingïalang nalor u kyrtong la ïadon lang ruh u Bah Metbah Lyngdoh, Chairman ka RDA, ha ka jingïadon lang u MLA barim ka Mawthadraishan Constituency, u Bah H Brolding Nongsiej, u MDC ka Mawthadraishan, u Bah Jambor War, u MLA ka Shella Constituency, u Bah Balajied Synrem, nalor kiwei de ki nongkitkam. Haba kren ha ka jingïalang, na ka liang u Bah Metbah Lyngdoh u la ong ba ha ka jingïalap election ki don bun kiba ïa ak kum ki actor actress, hynrei da la dep ñiew vote kin sa babe. Na ka liang jong ngi kum ki nongïalam, ngi la kloi ban klet ïa kaba la leit baroh. Namar ngi kwah ban pynurlong ïa kaei kaba u paidbah jong ka UDP bad HSPDP u kwah bad u angnud ïa ngi ban pynurlong. Bad ngi kwah ruh ban pynurlong ïa kito ki paralok kiba leit kyrshan sha kiwei ki party. Namar ki ïohi ba ngi ïa pait ïa pra, leit noh sha Congress, leit noh sha BJP, leit noh sha wei sha wei, mynta lei lei la ïoh lad sha kawei ka party thymmai, leit la ka leit sha tu. Kaban poi sha sum tip la. Leit la ka leit. Namar ngi ba ïa pait ïa pra. Lei nga kwah ban ong ïa phi ka por, haba ngi kum ki nongïalam ngi la kloi ïa kaban wan kawei, kaei ka jingeh ïa phi ki paidbah? Lada ngi la wan kumne, ka mut ngi la kwah ban pynurlong ïa phi. Hangne ki nongthep vote jong ka HSPDP ki la pynjop ïa u candidate jong phi, Bah Shakliar. Hangne ki nongkyrshan jong UDP ki la ai jingkyrshan ba burom la ngi. Mynta MP phi leit ai shawei. Mynta phi leit ai shawei. Ka vote ba kordor jong phi, kaba phi la pynpaw shai pleng pleng ba phim sngewtynnat ïa ki National Party, phi leit ai shawei. Ngam tip katu ka party u thymmai mynta ka dei ka National Party ne kam dei, ngam tip. Ngam tip. Ki dak ki shu dei nga i ngam tip. Namar dang thymmai te, pat nang ong. Long kumno ngam tip. Hynrei nga kwah ban kyrpad ïa phi iwei pa iwei. Nga kwah ruh ban ong hangne ha kane ka por, wat shah ïalam bakla ha ki social media, hapoh ki mobile khamtam. Don shibun kiba nang ban leh drama, ban nang drama, ban ktik na ba smit. Ki nang ban ktik na ba smit, paidbah nga ong ba ka long. Babe ynda la dep ka election. Babe ynda la dep, ynda la ïoh. Nga ïohi ba u paidbah ha kane ka kynti kaba mynta u don ka jingpyrkhat kaba u ïohi, nga ïoh ki message jan man ka sngi ba kiba bun ki nongïalam, ki leader, kiba bun ki paidbah ki da sngewkmen ïa kaei kaba ngi kum ka RDA ngi la leh na ka bynta ban pynlong kawei. Kaba sah ka bynta ka dei. Hynrei ha ka jingïaid campaign, kumba nga ong ïa phi mynta, don shibun kiba nang ban ïaleh drama. Don shibun kiba nang ban ïaleh drama. Don shibun kiba nang ban act, ban long kum ki actor. Ki don kiba nang ban act kum ki actress. Te shu ngop la ka ngop, bakla la ka bakla, ynda la dep ñiew ki vote sa babe. Kam don jingmut shuh. U Bah Robert June haba kren ha kane ka jingïalang u la ban jur ba ki paidbah kim dei ban kheiñ sting ïa ka jingjied MP, ha kaba u la kyntu ruh ïa ki ba kim dei ban jied nongmihkhmat da ka jingshongshit, namar ba kano kano ka kam ba leh da ka jingshongshit kam dei ka kam kaba bha. Ki nongshong shnong ki jong ngi ki shait shim sting ïa kane ka jingjied MP. Ki ong ba kam shongshit, kam sngewtynnat, kam don ka pud ka tem, kam don ka rwai ka siaw, kam don kata ka jingpynkyndit. Nga lei nga shait ong da kaba shai ba phin dei ruh ban jied ïa ki nongmihkhmat ki jong phi da ka jingshongshit. Kano kano ka kam ba leh da ka jingshongshit kam dei ka kam kaba bha. Nga tharai lada phi leit thied jaiñ nangne hapoh Ïew Markasa, shong noh tang ka jaiñ second hand. Lada phi leit ha ka por ba shong shit nga tharai kan bakla. O ban ïakren lei ha kaba ïajied ïa ka shongkha shongman lei ha por shong shit, la thikna ha kaba i khun ri. Kumjuh ïa ka kam jied nongmihkhmat, lada phi leh ha ka por shong shit, lada phi jied ha ka jingshoh sngewkyndit, la thikna ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, la thikna ba kata ka constituency ka jong ngi kan sa ïeh khun ri. Ym don ba kren ïa ki jingangnud ki jong phi, ym don ba sngew ïa ka jingthrang, ïa ka jingkwah ka jong phi. Nga ban ïa phi, sngewbha ban jied da ka jingsngewkhia, sngewbha ban jied da kaba pynshong nongrim ïa ka hok bad ka jingshisha, sngewbha ban jied ha ka por ba phi thanda ka jabieng. Ngim donkam ban pynshongshit, bad ngim wan hi ruh hangne ban pynshongshit ïa phi. Ngi wan hangne ban hikai, ban ïathuh ïa phi, khnang ba phin nang kumno ban jied ïa ki nongmihkhmat. Nga kyrpad ïa phi da ka jingsngewrit ba sngewbha nai leit shim sting ïa kane ka kam. Ka 9 tarik, leit ïa ki polling station ki jong phi, jied, pyndon hok, pyndonkam hok ïa kata ka bor bad ïa kata ka hok kaba ma phi phi la ïoh. Ki polling station kiba bun ki don hapoh shnong, hapoh thaw ki jong phi. Phim da donkam, phim da donkam eh mynta ban pynlut bai kali lane ban ïa pep sngi ban ïa jied ïa ka vote ka jong phi. Tang 10, 15 minit teng teng ka la biang, teng teng ka da shim por eh ban ïeng lang, ïeng lang tang shiteng kynta. Phim donkam ban song ja kum ki por hyndai ban leit thep vote. Mynta ki la poi ha shnong shnong jong phi, sngewbha shim khia ïa ka, sngewbha jied ïa ka da ka jingsngewkhia khlieh, jied ïa ka da ka jingstad bad da ka jingshemphang. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.